Aloi si Shanghai. Ka jingku boleh kali share ki subscribers bat barok ke video setelah page ki video sekarang channel Shanghai. How news nem ka di ke snem. Bapen page mati kena ya ka perthai. Ling ba ki kam baka Amerika. Kalapan pau perthai. Dang hagini gi benai bela dep. Klem dan batip ka Amerika. Kala late rak sendan yau presiden yang ka Venezuela. Naying sa jong u. Hakatai ke jingle jong ka Amerika. Om don sipai om don personal guard jong u presiden ka Venezuela. Ki bala ban tip ya ka jingwan jong ka Amerika. Ban rong no ya u presiden ka Venezuela. Tat hadu bakila set ya u haka jakala jong klumar ka Venezuela. Tang hadin shibnai sayu prime minister ka Iran. Ka Amerika kala yo ban penkuit no. Lingba ka jing sentiat daki bon tayo. Kita ki kam ki ba ka Amerika kala yo ban penpau perthai. Lingba ka jing alam jong u Donald Trump. Ngin siya kendopat haki way pat ki updates. Stay tuned guys.